Hakane ka khubol ong uwe urang ba bat ukpa jong ka we ka khana nong Britain Pakistan. Ula kan tat halor ka jing pharep ula penyap ya ka khun kan thei. Hare ban pharep ka la ya ka kemina jong ka te ka khana bat ong. Ba ka ne ka kemina ka longkum ka ksut. Ya ka te ka khana shpos nam ka bla itu ka tengkum ka Sara Sharif. Asyam na ka jing thia jong ka ha working shathi mingi ka London. Ha ka shpo tarik unaila jong usnam alajar at paulai. Haring kat ki jing mensa ba syapo ka ba kan thop ya ka jing ken kish ing. Kadak thang bat kidak banyat basyadat. Kat ba ute ukpa ubla itu kerteng kum u Urfan Sharif sapu asnem ka arta ulalit phaino sya Pakistan haka singi ka babut balalap ya kamet jong kate ka khana na kate ka yingsa haring kat bat ka kurim ka benas batol le posnam bat umama jong kate ka khana u Faisal Malik arp khandai snem ka arta. Hadin ba ulapo he kanong ba Islamabad u Urfan Sharif ula fun syaki pulit ka UK man pente ba ula kum syok benya ka kun jong u haka singi balalet re anda ki pulit kilakem bala tokit ya u Urfan ula aidau da ka baong ba umban se banle ya kate ka kam tang banyada ya ka ying ka sem jong u kumta ya baro kite ki laingut ki balalet phetno sya Pakistan la kem bat walam byang sya UK hadin shibnai wat la kata lo ong ba baro laingut kim shim la pediang ya kate ka kam pen khen an ka ba kilale bat kilaken tat hi ba kim shim le don benta ha kate ka kam kham tam ha ka bayade bat ka jing yap jong kate ka khana rit hadin balanang yo shu ya kisabut pat hadin lai sngi jong ka jing tokit benya u Urfan Sharif ula phla ba ula thap ya ka Sara la bunsin henre ula kentat pat ba syam la thang ne syok ne dat ya ka kumbala i de ki pulit de ki dak mong na ka met jong ka te ka khana